jingim jong ki ïing ki sem, kine ki long ki briew kiba nguid ïa ka ut. Da kaba nguid ïa ka ut, ki wan ban pynkhuid ïa ki maid. Kane ka long ka jinglong ba matam ha kane ka juk. Namar balei? Ka jingkheiñ sang ka jong katto katne kur ka long kaba palat, bad kim burom shuh ïa ka jinghikai jong ka balang, kim burom shuh ïa ka aiñ jong ka balang. Haba ka balang ka hikai ïa ngi halor ka jingpoi ka poimen haduh 4 degree, kine ki kheiñ palat palat kaba pynlong ïa ki khun samla jong ngi ban sngewkut lad lada ki phai sha kamon ne sha kadiang ka sang suda. Te kin wad nangno, kin ïoh nangno ïa ki partner jong ki? Lada ngi kheiñ sang kumne, khlem pynshong nongrim, balei ngi kheiñ sang kumne, kan pynboi ïa ki khun samla jong ngi baroh ban sahkut khlem ki ïing ki sem. Baroh baroh kin sahkut marwei shimet. Namar ki kur ki leh beiñ ïa ki khun jong ngi mynta. Hooid, ka balang ka buh ïa ka kyndon kumno ngi dei ban shongkha shongman. Ka Baibl ka buh ïa ka kyndon kumno ka poi ka poimen ka dei ban long. U Jisu u la hikai halor ka poi ka poimen. Hynrei katto katno ngut ki briew ïalade ki nguid ïa ka ut, nangta ki pynkhuid ïa ka maid, ha kaban pynjynjar ïa ki longïing longsem jong ngi. Nga ai nuksa ïa kane. Bad balei nga ai nuksa? Namar don ki khun samla ki la wan ban ud ïa nga. Father, ngi la ïa ïeit markylliang. Ka biang beit ïa u briew ne ka briew. Hynrei namar uta u kni ramba, nga ngam don lad shuh, nga hap ban shu ïakhlad noh. Bad ha ka jingpeit jong ka baïing ka sem jong nga ne jong u, ym don kano kano ka sang. Hynrei ki shu mutdur ne ki shu thaw stad kum kine ki aiñ tang ha kaban pynjynjar ne khanglad ïa ki khun jong ngi ban poi sha ka poi ka poimen. Kane ka long ka nuksa marwei. Namar ba nga ïohi bun, bad nga ïohsngew ruh, nga ïohi ïa ki ummat jong bun ki khun samla ba ïam, namar ki burom ïa ka kur, ki burom ïa ki kni, ki burom ïa ki mei heh mei jan, ki burom ïa ka kur ka jait, namar ba ki burom, ki hap ban shah shitom baroh shi jingim.